nga support ya ka sonam bas ngoy ang mga marway bas ba aru ka social media baro ka wala ki ibenya ka hantay nga support ya ka baro ka Indian la ibenya ka baro kinong may kalaya kit Barcelona do Bangalore do che baro gi jaka po Indian la viral gaya tang mga marway bas support ya ka ka thai Bangalore ban support ya ka sonam nga support ya ka sonam bas ngoy ang mga marway bas ba aru ka social media baro ka wala ki ibenya ka hantay nga support ya ka baro ka Indian la ibenya ka baro kinong may kalaya kit Barcelona do Bangalore do che baro gi jaka po Indian la viral gaya tang mga marway bas support ya ka nga support ya ka sanam nadapi ko aban juba papingan kren ada nga viral lo bang support ya ka sanam nada tun gibak kem yang aro ay bakin kem namar omlay namar nga support ya ka sanam namar ba aku aja ka juba kumno uraju yak te kum taken nga support ya ka dai ban shushim kabu dai ban shushim kabu baka sonam ka Punjabi ulok la jong to tengah la jong ba shun that buram no ya ka pimla aban long gumda hoy nga tengai tuo ya fi nga support ya ka rusniu dai yo rubha hoy yo uto upri balaya pula lei lei henry minwat eka proof kan minwat eka proof kan sapao she has already admitted to the offense and all that, and we have played out the reconstruction today, whereby where she was standing, what was her role out there, so everything has been played out today. namarba kasunam kadeka katnga ka jong ura to balaya po keteng umnom tebre ya rengatip bat pengambil tubiro hendai pimdai ban keno bak kumne kumtai balai pen chukunno kumtu kumne gemdai nga support ya kasanam balai nga support ya ka bakan kla ya ka jong ahok berkerlong renjing la jong kumno ka tak tiyo tengah jong yo lok la jong nga support ya kasanam andai nga lang viral ai bangan viral am kuslai lang sa kem lang bat karongan sa kem lang bat kang kuslay na mga support ya ka na mar day tang banong ban sutat baka sonong ka Punjabi ulok pa jong Henry Watt chua ya ka jing baha sa tip kumno ka Punjab kumno ka le hang taken baka sa tip na mar ngay ikini wem kapit ya ka weekend new kren kumno kapit ya ka weekend new kren ta kumno kapit ya ka weekend new kren na kumno had ban ong mo kendai present ban kan beja khasi kendai present kajing snew kadon siteng per kajing bhaka di siteng nama ngada simil ko jong im kumno nga viral kumno nga lenti kem yo ban kem ye ka beb kajing sisha kumno nga lenti kumno nga im te kum kasonam bro ada pimpat yo ka jubab enai da pen viral keluma de ka jing im jongka enai pen viral ngai ang keren ada ngalale ka beri ko famous nga keren ka jing shisha ada pimpat yo ka jubab enai da keren de ka jing shisha ada ka sonam kala plahok de ka jing shisha bali ngai rap de ka sonam happy bani rap namalna happy namal ngala de pishapil ko jong ko jing mem happy ban yara thai pen ngalangia ngala kadang ngala dap adu sadam ban pe sonam ha on Instagram kumba on ya ka be pakren be jik nga thai ban pe kadang wa support ya ka sanam ni ka thang nga support ya ka sanam ada ka ai ka jubab ka basisha ada ka ai ka bujubab balai nga syukran start ya kata mar ngarung ada ka beri ko famous ada ka beri ko pau nam ta kadang nga hapan jeng menta ban le live kinong save kila de save omlele nga tengah comment nga support ya kasanam kum ka jing im ko jong aro ki social media em hapo mekla ki shuyeng lam le snap nakawai ka new kren kumno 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 san no uno san hima snap no youtuber snap na
tu mau for sam tu rupang ngalat thai ban sngap ngai thuang asai besam kum ka jing im ka chong ngalat thai ban sngap namar ngar wala dei ka ei tagadaw nga support namar bangin yo ya ka jubab namar baka oi ngati ngai thuang ya pinga support ya ka sonam daw raj u ya pro em nga isn ei oi nga isn ei yo tolok jong ka pasap nyap nga isn ei but yo balalek bulan lek ai bon lek henry ngan ong ka we ai ki badang im kin im ta jubab insa iyo okay namal ka sunam bali nga support ya ka bakan ai ka jubab hapo me khalaya bakan jubab bali ka Punjabi ulok ka jong yes bali ka Punjabi ulok ka jong tagadaw nga support ya ka kam dei ka brigo bas new per kam dei ka brigo ha kare betang shiteng do She has already admitted to the offence and all that, and we have played out the reconstruction today, whereby where she was standing, what was her role out there. So everything has been played out today. तो सर क्या आप लोग को कुछ और इससे जानकारी मिली है जिस तरह की कौन इसको हिट किया था किस तरह से I've already explained that time. No, I've already told you. I've already told you how these three people, the three men and all that, actually had hit Raja, and Sonam was there, and then she had destroyed the phone and all that, and so that's how it happened. nun ka man kan nok than ya ka jing im jong kuai pikin nok ba ka Punjabi ulok jong piladun ka proof oi ka proof social media ka lapau henry ai ba ka jubab ka try dul ka try dar pak ba ulok jong ka Punjab sisana ka pare hatu mentaro 4 lap baka Punjab makane Punjab kuai ne oi kuai kila ready kan mandawan punya sonam ngangan punya hapat ki story la jong ka story jong ka sonam ka story jong em kaya hap kad bat nga syuong no bangadai ka brew ka baklan bor bat ka bala ban ya sajek nia yakin em ngalaj im cok ki umat ai bakin jauh kamasim ai bakan pai henry ka jinglong ba pinchim ye ka jing im krem dala ka jing ba shisha no aban jing runa ngati nga sa menin kas ngala lai ka support ka sanam mentang support tang mga maroy ba support ya ka himtep payela jong ka jing im na depsem bagi kasi ki penbarai kumno ya ka jing im ka jong ha ngam kena than bagi kasih penbaralai berjing dong henry nga bakla ang kandiat kisim ka buban baral haduk kawai ka Meghalaya lot of my pitch in myself and that in my life I'm fine doni ki bakam yang ka jubab ngan ai dei bangam dei ka beri ko paduk oh nyaduk henry bangan na poye ka jubab ada pimla pan jubab baik ke jing im jong pikan nong kumno